u Bah Bindo M Lanong, u nongai buit jong ka United Democratic Party, u la long ba u don bok u don ïa, bad u don ka nongrim ban ïoh ïa ka tiket ban ïakhun ïa ka election 2023 na Nongkrem constituency. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, na ka liang u Bah Bindo M Lanong, u la ong ba nga ruh nga ïohsngew ba u Bah Lambor Malngiang ruh un pan tiket na ka UDP ban ïakhun ïa ka election 2023 na Nongkrem constituency, hynrei nga pat nga dei u nongseng ïa ka UDP, bad nga dei uba la don bynta ha kiwei pat ki party riewlum kiba nyngkong eh ha ka jylla. Bad u la bynrap ruh ba ka nongrim ruh nga don, ka nia ka jutang ruh nga don, ka hok ruh nga don, bad lada long kumba nga long ruh, ngam pat ju khih na ka party, bad nga ïaineh beit bad ka party, bad dei na kane ka daw ba nga don ka hok ba ngan ïoh ïa ka tiket na ka party UDP, bad lada kim ai tiket ïa nga, ki dei ban ai ïa ka nongrim ïa kata. Ka jingkhreh jong nga ïa ka election 2023 ka long kumjuh kumba ju khreh. Ka long kumjuh kumba ju khreh man ka por. Te mynta pat ba nga kylla ka constituency, namar ba ngam bym ju kylla jutang, bym ju kylla nongrim. Te nga don beit ha kane kajuh ka party. Te kiba bun kiwei ki bym dei ki briew jong ngi kim sngewtynnat ïa ka regional party, khamtam kiwei pat ki jaitbynriew. Te na kata ka daw ngan ïaleh nangne nga sngew ba kam don jingmut. Te na kata ka daw nga, na kata ka daw nga la leit noh shatei. Nga la leit noh shatei namar ba ka bynta kaba don lang shatei mynta ka mut ka Madanrting, ka dei ka area kaba ka shnong kaba nga la mihkhmat arsien. Arsien nga la mihkhmat. Te na kata ka daw nangta nga shatei pat sha thaiñ Nongkrem, nga long briew kiba bun kiba la, kiba ju ïaleit ïawan, ki nongmalki kiba byllai, kiba sah sha malki byllai, kumjuh ka sha Laitkor. Kine ki kyntoit kiba shajan sha Laitkor ki la bun ha, ki paralok ki parajor. Nongkrem ki don kiba ha ïing kiba sem bad kumta ter ter. Te na kata ka daw nga la leit shatei bad nga sngewtynnat ba bun hi ki ïa sngewtynnat bad ki ïa tip lut namar ba ka dei constituency kaba jan, constituency kaba ïa khap bad kane ka, mo, area kaba nga don. Te kata ka daw ba bun ruh ki pdiang sngewbha hi. Nga ruh ïohsngew kumta. Mar ïohsngew. Mar ïohsngew. Te nga te nga dei uwei na ki nongseng kaba UDP. Uwei na ki nongseng kaba UDP. 1997. Uwei na ki nongseng kaba UDP 1997. Te bad lada nga la don bynta ym dei shuh tang ha ka UDP, naduh shuwa jong kata ruh HPU. Wat ha ka por APHLC ruh nga la don. Te namar kata ka daw ka nongrim ruh ka don, ka hok ruh ka don, ka nia ruh ka don, ka jutang ruh ka don, nongrim ruh shnong. Ba nga long katba nga long. Bym ju khih tang na ka party. Don lei lei kiba ong ïa nga lada phi ïaleh na Garo ruh ïa phi ki dei ban ai tiket. Kita ki ong kumta. Te nga kata ka daw nga sngew ba nga shong hok. Nga shong hok ba ngan ïoh ïa ka tiket. Te lada kim, ka don ka ktien kaba ong, "I will cross the river when I reach the bridge." Te ngan sa jam sha shiliang jong ka wah. Ynda nga la poi ha ka jingkim. Shu peit kein, te lada jam bym poi ha jingkim te jam kumno. Ki shu peit kata. Na kita balei ba kim ai. Kin pynshong nongrim aïu kita kiba lada kim ai tiket ïa nga kin pynshong nongrim ha kaei. Sa kylli lada ma phi bad na ki kein. Kine ruh kin kyrshan ïa phi ne kumno trai? Ngam da tip phi uta ngam ithuh. Lada u dei General Secretary kumta te u la kham slem te nga dei ban ithuh. Ngam ithuh. Kam lei lei. Kam lei lei. Kin don hi haba lada arngut ki ïa kwah ban ïaleh, te kin don hi kein kiba kyrshan ïa u ruh. Kin don hi kiba kyrshan ïa u Bah Lambor ruh. Te kin don pat kiwei pat ki briew jong Lambor kiba don shaphang nga ruh ki don hi. Te ki briew pat kiba ju kyrshan ïa u Bah Lambor ki mynta ki don pat nga. Te kumta. Ym lei lei.